Ka Khasi Hills Autonomous District Council kala pentip baulat ke jela UCH Wijaya Shankar ula menjur ye katu kan itili gibil jong ka KHDC. Hawa keren sikala ptai kbor ba punya sing CM ke KHDC long bana ki nyol tili gibil ada ban pha sholat ke jela kidan katu kan itili gibil giba ulat ada ban menjur. Kebil kebaningkong kadai ke Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Second Amendment Bill arjar apply. But kejingmen toy na kani kebil kolong bahaka Ilaka Administration Amendment kolong balala ban penrung ya kiseng samla bat kiseng kentai ni kiseng long kemi ha kani kebil ban nalor kejing trikam jong kidar barsnong. Kawe pa kebil belatip kum ka Khasi Hills Autonomous District Nominations and Election of Menteri Lingdo Raj Sardar and Administration of Sawyong Lingdo Bill arjar apply. Kebil kebalai kadai ke Khasi Hills Autonomous District Regulation Administration of Land Rule arjar apply keba kejing mentoi ban yo na kani ka land rules long bahadim bala yo ya ka land registration land act na keleng kipat ba kolong kejing singan bat suk khamta manbu jing tho la ni register ya gijaka la ni kinong rem ying la ni kikper ni gijaka rep menta kila ban peskem balong try na kabawan sa ka KHDC ban register but anda la yo ya kikot kisla baro on sa ai ya kata ka certificate ka hok long try ya kino gibala register la yo jimunjuru ya ka United Khasi Jaintia Fishery Amendment Bill arjar apply ban ai bor ya ka district council ban khmi ya kiwa hapo kari kasi ban yada ya ki do kha bat kani ka act ka batai shai bade ka district council ka bapet ya kani ka amendment adan ka tu ka nitli gi jingkala ha ka jingdan ban pelong ya ka jingkap khwai ha ka kendon ban pelong ya ka jingkap khwai sa kabay pat kabil kalayo jimunjur kadai ya ka Khasi Social Custom Lineage Amendment Bill arja apply kabade kabakongsan bha namar hakni kabil ala ban ithu ya ki kur gijat hakari kasi kaba nilayo ka jimunjur kalong the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Rules arja apply ya kalan at ladap ban menjur but habide ba kalan rules kadang sateng buat ngila ada pak buat mentah ada penmenjur kajing mentoi habede buat kini land rules kalong ba nalor pengila yo land registration land act kejungi nakaliang kipai ba kanlong kajing shngai ne kajing pensuk yaki khamtam haban bu jingtho bu record leni ban penskem da ka ba register ki khndo ki jongki la da ki de ki nongrim yeng la ne de ki jakarap la ne de ki kper la ne ki de ki hali la ne ki lengkha ne ki penthor kino ki jaka ki jongki menta ki lala ban pen scam ya ka jinglong try ya kata ka ownership da ka ba wan shani ban register ki jaka bat nakaliang jungi ka kum ki clause ba pair nakaliang jungi hadin bala yo kikot kisla baro kat kum kejing don kam ni sa issue la ni sa ai katakalan title right certificate ya kaban ai kejing long try ya katakan ndo bala register but ondang ila yo ikani ka rules kanang kam penjana shu ejing trekam habidi kalan act ke baladan da kaba nakaliang jungi nila ruban pensoba kani ka kajing dan kam jungki riu shimet dan ki riu pat ba ki badan jaka le se ban mortgage ki jaka jungki na kamenta ban yo ram ban shnayeng housing loan ne kanu ka business loan ne ka ram ban khai pateng kiwi da ka babu bandai ka khndo kumma julong barash kata 4 dan jing itu nakiniki bank ne ki nationalized bank te menta hadien bala yo ekalan act but kani kalan rules mai ke juni lala ban itu yakini but kani ru kanlong ka jingkul khu jing mentoi yakin nong snong ki pa ba ke juni ba kila ban wan ban register ki jaka jungki ban pen scan ya ke jinglok try menjur yakani ka bill ka batip kum the Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill arhajar artulai kaniru ketika we na ka bill ka ba kongsan ba ya ka ba kakta
ia budlum jong kajat pendiri jungi baling ong ta lani ka kata yo tit senam nama hak ni ka khasi social custom of lineage amendment bill menta kan ikati hilala ban penrung lang wat ya ka clan administration ru kataka jing itu ye ki kur ki jat ki badan hari khasi ki jungi te hadu dangshen ru ngimpat yo let's say kan ka clan ak ke jungi ndrei menta lingba kan ka jimenjur ya kan khasi social custom of lineage amendment bill aja pula la long ain kan bill ke jungi but hang ni la penrung ya ka jing itu ya kiniki kur ki jat khasi ba pher te danru ki ba kali le kumno habala bala itu daka ain ya kum kini ki kur ki jat te nakaliang jungi kat kum ka kendon bala yo da ka jimenjur hapo jong ni ka ain kalong ba baro kini ki sengkur leni ki kur ba pher po ri khasi kin hab ban one ban register leni ban pin itu ya lede Shanish District Council kabamut ki kur ba pher ki hab don ya la ka jong ka committee trekam ki hab bandon ban hab ban sign ya kata ka resolution hakakur pjiet nongkit kam yano but ya kitu ki nongkit kam ba phila jiet kum kakur phipha daka letterhead jong kakur shangi kum ka council bangin itu yaki te kum bakalong benta ngidang dan sakawai ka research ke barang sateng ke bala jandep atap himenta habai de ka kur ka cak khasi ke jungi kebau dunai kalai hajar teli ki kur ki cak khasi dan te andala dep kan ka research anda ngila dep publish ni ka kon na try kan khamsha shu halor ki ki kur ki cak khasi ki badan way ka bill kata ka bangitip the United Khasi Jati Hills District Fisheries Amendment Bill arhajar pulai kani ka fisheries act kebala don lupa but menta dangshen milawan ra ka amendment hakikat tu kat ni ki benta kani rulayo ka jimenjur ka jingmentoi jong kani ka bill kalong ka principal act ka jong kani ka bill ka dei ka ba la aibor ya ka district council ban pek ban kemi ye ki wa ki barit ni ki bahe hapo ri khasi ki jungi kita bangitip kum ktin nong weng nong ki water bodies ba ngin rin sumar ban yadai kini ki do ki do kha do penat ya kaba nakanika ak kala batai shai ba ka dis council ka de maka ba pe te hakanika amendment jongkanika fisheries bill par aja pulai menta kala long ak hakani pat lawan ra syuru yaki kaptu kat ni teli jing penkela haki kendon bawat yakini ki ba penlong ki jing ya khwai nong kum no ka competition no ka jing ya kun but kiwe ki benta la hab ban regulate nakaliang jungi ko ka district council dakaba ngindon ka jing ya suthu jimut ba ka district administration hakabide bat ban ai ki permission habide kini ki competition succession and election of CM, Deputy CM, Lingskor, Bakrao, Sardar Shnat Rai, Longsan, Mansan, Shnat Rai, Rangba Shnong, Sardar Shnong, and administration of Khaidam CM Bill Arja Kusam. Kani ka bill ka balang nidang dep ban menjur da ka yeng hang ni pot council hau banai balai mentau snem but kani ka bill menta kala don CM governor but kani ka bill kan don kampana ma balai nama hapo ka hima khairim simship kumba khat south part peli tishno ki don hapo jamani hima tingi kwa ban penbait penti ka sinshar khada khamtam kani ka hima khairim ka don ru tishno ki ba ya khaput ba ka border Assam le ba chela Assam nama ta kadang kwa ban penlong ban pentrekam no kat kum ka ain ondala yo ka sen naka liang governor te kini diki kat tu kat ni teli ki mat bakongsan khamtam be ka bakhaddu kadika Khasi Hills Autonomous District Trading by Non-Tribal Amendment Rules aja pulai kan kani ka rules ka kran kani ka amendment ye kani ka rules ka kran shai hagabide kini ki fees namar banakal yang ke isi ngi kwa ban kampen klaim ya ke enforcement ke jungi
hakabede ban te lakam ya kajing yo khayi lai lut ki brio banabar dan ki barjela apo khari jungi te ban penklan ki enforcement ka jungi ngimdan revenue naka enforcement ngidan tang ki fees ki ba ki hapsio lada ki apply ki trade license ba ki we labor license te namar ta kadau habede kani nila kentiu ikini ki fees habede ka trade te bandang penklan issue ka enforcement te kanam dei ka department ka ba wanra khajana kani department hendrei kani ka department ka ba ni habban perking bat ngin habban klein ya enforcement ka jungi ya ka ba ngin habban trebor ba ban yada na komenta ka jing yo like lan palat ki breu banabar ban wan khai klem kot klem sla hakani ka ri ka jungi indang la pen rung ira men nilai on rung hande kawai beri sebenarnya long ba bersikata na thain gidon gidor bardong ana pi benum syama kanu ka rules ni ta an ka jungi wadan bersikata kadur bar shno urang ba dong urang ba shno kumba ong siam senggen thei ka seng samma trimenta ini baro la rung hande kabamot ka admission nan taki shno kala ruha kanika amendment jongka admission of ilaka a namara bila ba ka definition gidon lut hangi gidon ka committee dong gidon ka dong ka kentoy aga definition gidon ka dorbar dong gidon ka dorbar shnong nang ta gidon ka exit dorbar jongka shnong kabamut menta baro kini ki jingtri kam jongi la pen kubor daka ai bat mbe tang taru ni sutunat banagaliang isi na kabenda kini kijinga kajia haki shnong ki hima gidon bu ya mediation committee kabala darong kabala ni persang dan prisuk iki kataru ya pernah pendung haka kai ka sutunat menda kolong ba kadon ka record shnong kabamut kari register kaban record load ya baro khoi kinang shnong compare nong shong wai compare bawan trade business compare bawan shong dukan unha pan maintain hak record shnong nang pangintip lut ya ka details baro jong ginong shong shnong badan ki shnong jongi kata ka bangi ong ka definition ka ba r bat ka ba s ka bangun kalong mandatory ba way shnong don kam ka village register but ha ka village register de ban entar lut ya baro hoy ki details ni agar berkata ka jinjur ka inflok tu yang ni nindon ka los ka ban ong ba as perlo it is mandatory bandrung ha ka record rimenta ma berkia mano ubasyong apu sam juga shnong juga dong hap tho be aga register lada ban issue certificate ru urang ba shnong urang ba dong umma ban issue certificate klam don ka kerteng haka record shnong very strict bangya kan syairu ba lada issue certificate ru kan long specific mde im tentang kaju ko certificate kwa bil kwa like ru da kaju kwa banlong banyo driving license da kaju komentar kalau spesifik kalau baik tiap kan spesifik kalau bagi nom misuse ya ka sertifikat ka bangi ay mangi dagi katu kan ya kamtam iba wadishim ka buhari ka siga jongi ya kita aja ingin apa syang ban pendung lut barok hati hangni nang da gidon ka social vigilance committee kabamut kalong bagino kino ki ginsniu ki jingya ka ja ki ba mi akisnong ki thau gidon ya ka social vigilance committee kaba la ban trekam ban prishitom kat kum ka basya alenti mde dang kata ngila parishang ru ban om hangni kai ka function juga dorbar shnong kai ka function jong ka kamram juga dorbar dong kai ka dorbar dong kan le menta kamut ba teng ka shnong namar ka su kraw ya de kan ya la ji dong em yin ha ban sim hi ya ka consent jong dong nang ba kan bu rendi ya ki na taraw yong ba ka record shnong ne ka register shnong kam de ban don tang tu ka register juga dong ru ka di bandon nang bagi long brief ban check ya ka jingya de ba ka vlog saka register ka jongi haka register barawai ni adopt da way formula kata kalau ban perking ng gisno ada perking ng gisno kamut la perking haka ribat haka jela barawai ban kami orang tang bagirang basno kin hab ban pentri kam ya ganeka amendment ka jongi ka ban penentoy na ka benta kinong sno hoya jingya de ka lineage amendment ru ka bangina persyang baru sekatanya kerana ka clan amnesty bangana la ka jong dei haji start jong si ambat ni ka isi ni tap no ya ka clan amnesty haka lineage
dak ba amen ya ka bermentang ke bangsa sultan tolong ba urang ba kuru kat kumka ni na ban syong mga mentang kini tiba simjaj hamtamu ki bomde ki khasi jongi ki ai jaj kat bagimon ha tekan ni kan tak sibun yangi tenri mentang tang kador barkur bala recognize yani legally officially batang urang bakur ubala ai ka approval nang ni uban issue ya ka no ka clan certificate ngiron ka clan certificate kan man ka tribe certificate dan ni sali ya ka shield tribe ante ya bo DC office bros ka tanya ai tribe certificate hang ni tengteng usai urang bakur ubale Yusuf Thailand bakur ubam don kan ka jingjit daka kur baro ko bai ndai mentah hang ni Malaysia ba kan habjit daka kur ban pha asangi ban ithu mangi kenang ba ka jing ai certificate clan certificate yanu lese ki bala tangjai ne ki ban ba shong khakle kan hap ya dagang di ke badai dinang ne kan nomdon su ka leakage ka jing wan na ka rongdur in hap bai wan ka jing khang ka bangla ayu dagang di ke badai de mentang situna sibun ba ka jing ulong jong kan ni kala arab sibun na kan ta jongi idon ka to kan lese men kan ni nga i kyong ba lese typing mistake ka por ba print apo kajet ka ba ong ba ka pur kan issue kan gran kanu ka clan certificate wat kata bombiang ru hande ketu kadika jing mis typing ne insha ka ong kumni derang bakur or any authorized person of the Dorbarpur or Sempur shall have the power to grant clan certificate to any applicant if his her opinion the applicant fulfill he does not you have to does not fulfill the criteria and condition of being na ban discuss hata isi kya hagi yadi bat kebun gi details beri bane baka juga poru ka benda juga state government ru ngatrangi na ban sit to gara state government ban discuss all the issue of ni bani namar ngatrai bi suthoi ba hoy yu ba kamai hangni don kam ya ka telinga se no doubt kata andai uba yait leng banang ni tinggal tangi haban dang ham study ham bani anja namangin nama ban komen mentah ni tenrai in hab take over the state government kumnu ban solve ikan problem nah kai ka plan certificate mono ban ayaka mano bandi klan nomor berapa? Klan certificate. Mano ba itu yang kurang bakor. Minta ka affidavit kamstan. Nomor ka ki kriteria juga kikan sya. Ba ka Dorbarpur they ban recognized officially council as per law. Ka Dorbarpur kan jet ya orang bakor. Mbe tambah jet. Pasangi bangin ayah ka approval yung orang bakor. Orang bakor Gino ki bakwa ban ai jai la semo karkum ki jai thamai karkum gino ki jai ki bakila tangjai kin hapan le seorang bakur ban yo ya ka clan certificate tang orang bakur bala itu nang ne pada kado berkur te hangta bisu to ba ka affidavit kamla ban yai namar ngila don ka balong specific law ka bakran sepang ka jide ban ai jai baru sih kata in the absence of clan admission na thai bisu to dang don bun ki lob holes ki bala se okay tang affidavit labian dang bengi jine nang ne sakmat in sa ay ko pilang sa department concern baper bagin suto ba nothing can be done them the follow ya ka plan admission ka bangila lung pendung haka lini chat di kasi ga jungi nga tarai la da extend trai kham ki CM kham yo alin delegation shugo bonor ban push di sang di gibel te nga thai nyap pe both side of the coins ka baaru kalong ba pi ban shuong yangi ba expiry bang ni markam shu na try tablet do na ujong jong tablet don tablet batang sistem don tablet bandus nem ka syong ha tablet yang tang don good tablet uba tang sedia la hil la pure ya ga community ke jeni na semua you see no doubt kata ba ajing la jo ban take a delegation with the governor ban put pressure ban request ban pray dengan try i benefit na try banyak apa ia na tham extend na try ngadu gini blessing dengan try kanu kiai baru khaji dia ni ubri nam ta kajin ha tang batang we di bandon good intention di bandon serious ya gala ka jong kari ka jela ka ni namar baru kata mengasurat ki riukrau jong borbor baru kata ka thama ka di military ha hagiri juga pertai andre haka society pada haka social pada kam di military kadileng baki wei ban prung ha ka society ke jongi tiki an kilong kum ka kut paskam na ka banta ban yada ya kari kesti jongi
namar ba ye kini ki jingar sama di bari bari bango bi hakapur hakashnong hakadong kani kan yarap chipun tadi